Haka Voice of the People's Party haka no apai sngi jong supporter ujeliu arja arpusau haka jingelam uba Bright Starwell mar benyang MLA na maulai kalau wan banyakran bat UMK Singh IPS ubare u Inspector General of Police Law and Order jong keterat pulit kejela ban pen shitam bat pen kendria kam yo Rituraj Ravi IPS ubare USP ke East Khasi Hills District. Kani kajing lek dawa ka VPP ka long halor kajing jia thmu lek kendang ki pulit ha kajing lamu SP ya ka long kmi ka bayaki dak basong sa tngan ha parking lot ka Additional Secretariat Shillong men ha ka bet jong ka pratre jeliu arjar psau ban dawa na ka sarkar ban snapan bhai ka surok nongpo dan sa Sonapur Riboy District. Hakatai kamiat ki pulit ki latur sa katai jaka ban pen kenria ika kong bindas halor ka nong rim ban pa le medical check up henry ki paj ba ki ba wan ai jing kersan bat ai man sim yaka ki la persha bat pa wan ya ki doktor hakatai ka jaka. Uba Bright Starwell mar benyang habakran si kilat patai kubor laong bakarukom wan ki pulit hakatai kamiat kalong tek kum man lek hiar thmai ki le no bat kani kurukom le kalong ka bam la ban pediang ka jingja men hani si sajan mo tu jingja bide bat ka jinglek khanra jong ki pulit ya kajaka kabai kong ina pelong ya ka kong bendas mo ina pelong ya tu ka jingi satham ke jungi te ho etu sing ma sen fuan no apoi tu kajaka dei ngam sem lalap chu itu ki pulit dan dei ka ika baja tu si kalau ka ika ba ya ban penren mo dei tang nak liang ke jungi dei nak liang jungi babun hi ya ban penren makam dei ban long kum tu bat dei tang kata dei tu si ru la ong hi ba nak liang ka junga ngan sim khiai ka ni ban ra sejrong banyak keren bat keyboard ba sejrong te mentak singi haji sha ngila kmi lenti ban kendu ye madam DGP kong ai nong rang re mabi imdon sini dan sebuah Delhi tinggal kendu pat ye IGP MK Singh te nakaliang ke jonga nakaliang ke jongi kum ka parti ru ina lodge ka protes persya ye ni SP ubayalam mi kibri ke jongi hato singi ba nakaliang jungi nakaliang nak basai ba kali bendon ka dia take action habis dibuat ni pulit USP nakaliang jungi yang departmental inquiry kadiban initiate persya ni USP te nakaliang jogu YGP ula ong ba hot walada umdon kabur nomor ba kasong hamo hai DGP te on the lawan mai kemudian sa take up ikan issue mamdi takata dari kabastrat ka ba jing itu ujung kolong ba wat nakaliang jong i DGP ru yung ila tip ya kan ya mat ngi scam no ba nakaliang jong ki bahya kinshim ya ka sinjam ka babha ban ajing sneng ya ki kum ki pulit makin num le kum ki kam nani sikman ya ka jing keren ka jong i ru wat u IG ru kubur kata mo ten re nakaliang ka jong uong hi ba ni ru hap ni stu hi mo kendan be hi ki langyong ang no ru te ka blame ka jong ru kam de hi ru ya ka police department hi barokoi marsidon sibun ki officers ki ba tebet bat ki ba biang re kum ka jing le ka jong tu SP tu si pat de ki ba ya ban peran jur mo nakaliang ka jong ba ngi scam nakaliang ki babun ki palang ru ngila ruis ru ya gani ko ka issue ba kata kalong habidi bat ki begitu ki pulit no aman la badan ki dulu ki agitation i bagi pulit ki wan ban tap ya kedur khamat ka jongki tinggal rias ya kan ka issue ru khamat jong IGP ban kaliang ka jong MK Singh IGP ula om ba o bun sim ya ni nya keren ru ban di DGP mo mar ni na kaliang ka jong ngim la ban smutu nomor boleh bagi wan ban jadi bagi pa mo dari kacing perkre ka jongki lakom bagi night operation counter insurgency na namar tada nakaliang jong IGP orang session kiai ini ru penyakran bagi DGP next scam nang des kmat mo minumi issue ya katu ka bapendra argiu no ban lagi agitation peaceful demonstration ban kai dur khaman mata ban ra ban king ki atir ki ban penmai ki pada mo ye kani kamdi ka mo ka situation ka ko mangi ongno le se ta de ka counter insurgency operation ni kata itu istu mo dia banyak diru ba na kum tu te karukom no kabam la pian Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya